Nagabenta ki kubor baman kasni pet but subscribe ya u Antor News. Kublay pi baro kinigilong ki kubor bam takasni. Ka Sister Chiara Gazola, Superior General kabadai ka hedo jom ki sister na ka genius lok reunion sister ka FMA ne daughter of Mary Help Christian kalawan yuk jat hanong ba shilong banjngo yaki kenhun sister Selsian jong ka genius lok ki khun udon Bosco hajla shati lam ingi kari India. Ya ka jinyuk jan ka Sister Chiara Gazola ha Meghalaya kalong shibenta bande ekmen yu umau mer ba shispah atli ki snem ha ka jinya lenti jongki ha ka dong shate lam ingi ya ka bala play ha Auxilium convent nong thmai men ha ka khandai trek unai lor ar hajar ar pulai ka genius lok reunion sister FMA hajla shate lam ingi kala dap shispah snem nadu bakiwan yu kjat ha usnem shajar khandai spa ar pulai ha du kini kitsingi Hagate kalinti ya shispah snem ne centenary ka FMA na kalyang ki sister Selsian kila pelong ya ka jingle ekmen haplau ka school auxilium haga ba ka sister Chiara Gazala Superior General kala long ka kongsan ya ka baladon nang ka kong Isa Wanda lalu IAS ka bade ka director ka youth sport affairs bat ka kong RM Kurba IAS DC East Khasil district kum kisimbot kongsan Shushu katay ka jing rakhi shispah snem da kibun ki sister ba ki khna school kila wan shimbenta na baro kathan chate lammingi kari India. Hashwa bansdang kala don ka jing kentiu ya kalama shispah snem da ka sister Chiara Gazola Superior General ka sister Elizabeth George FMA Provincial INS.